Kublai ya pigi parlok parjor barok kene ke video kalong ka bakar pang na ka banta jong pigi parlok rawon ki baju ngotonat ban yelek sim banta ki jaka baper te klem dapat slam tongin paj no ya kane ka notice na do pasdang hado ban dakut kenang bangin ngotho sai bha ya kane ka jing yakop kwai do kha ka jing yakop kwai do kha ka jaka ha kapung uma sarki pawa kabadon ha tuber sri is Jantia Hill District bala penjat da ka Jantia Ponds Owner bat ka fishing organization ka tarik on pen kwai kan long ha ka khat haneu tarik na sipau ar jar ar posau ka postang kan long kan dai sitang men step kat kut ado lai baje chan met ka dor tiket kan long lai hajar sin riang uwai ukwai ha kapa first prize unyo kuma sipaulak harangkat bat ka trofi uba ar unyo sipaulak bat ka trofi uba lai unyo sipaulak harangkat bat ka trofi uba sau unyo sipaulak harangkat bat ka trofi kini sau tuli kinlong hakador sipaulak marwei nang ta uba yo ya ka kerdan basan unyo lailak uba henriu unyo arlak uba hanyau unyo silak uba pra unyo silak uba kendai unyo silak uba sipau silak uba khatwei silak khat ar silak khat lai silak khat sao silak khat san silak khat riu silak khat haneu silak khat pra silak bat uba khat kendai silak uba ar pau silak uba ar pawei unyo lai pau hajar uba ar pau ar unyo ar pau hajar tena lorang ta in yo ro ya ki consolation prize ki don kumba ar benta kata kamut consolation A bat ka consolation B ha ka consolation A kin don sipau tuli ha ka dor sipau hajar marwei ka consolation B kan don sipau tuli ha ka dor henriu hajar marwei te na lor ki dok karim on te dok ka thmai sa ka henriu kuntal ha ka kendai tarik na sipau ar hajar ar posau ha ka por sipau baje mun step on pen kwai sao tuli ki pung on sya bandrung sya pung ha ka por khatwei baje mun step bat bo jaka da usej ne ruang kapor de tiket kan long khat ar baje man sngi ha ka khan reu tarik na sipau ar jar ar posau ha kapor kuweng ya ki sej ne ruang on sa penbana na ka office sisen baladap ki price ki rawon kim don hok ban thau kulmar omsya bande ne dikiat harot kapung ka jing ngai uwei na uwei urawon kan long khat sau unchi uwei on sim jing thau na baro ki jaj dok kha laj no na ka kha he kle ki nong de jing de ki dei bande tang ki tiar khwai bat ki tiar bam khwai te na lorang ta ngin yo ro ya ka lokiro ha ka tei ka ski ha ka ba u first prize un yo ya ka alto queten brand new uba ar un yo ya ka song pisa lai pau hajar uba ar uba lai un yo sipau hajar uba sau un yo san hajar ka dor jong kani ka tiket kan long lai spa shi tiket san spa ar tiket kapor pen khala ya ka lokiro kan long ar siteng ya ka lokiro la da jia perempuan kat kum kapor balabu na ka office on pen khala biang kum bajule sya ki wei pat ki competition te ka notice kala po sya ka bakut la da pimdon ka to ka jing ngau sai ha lor ka de ka notice pila ban call ya uni number ba da don try jong ka ne ka notice te tang kata ka notice kala po sya ka bakut ku bless sibon